kaba ngi la ïakren ha katu ka taïew shuwa ka Women's Week. Ngi ïakren ïa kane ka subject, kaba kumno ka jingngeit phi don. Namar ngi ïakren ïa ka jingngeit. Iwei pa iwei na ngi, ngi kam ïa lade ba ngi ong ba ngi long kiba ngeit. Ngi kam ïa lade ba ngi la ngeit, ba ngi long kiba ngeit, ngi la long ki Khristan. Hynrei ngi hap ban ïit ïa lade kiba kumno, kaba kumno ka jingngeit kaba ngi don. Te ngi la dep ban ïakren ïa ka jinglamphrang ha katu ka taïew kaba la dep, nangta ngi la ïakren ruh ïa ka point ba nyngkong. Haba ngi pule ka Baibl, ngi shem ba ka jingngeit ka paw ha ki rukom bapher bapher. Kaba nyngkong ngi la ïakren ïa ka jingngeit kaba rit, little faith. Bad ngi la ïakren, ngi la ïashim ïa katu ka nuksa na katu ka jingjia kaba u Jisu u pynjai jai ïa ka eriong ha ka duriaw. Nangta ngi la ïakren ruh ïa kaba ar, ka jingngeit kaba khraw. Bad nga la ai ïa phi kaba e ka nuksa shaphang kane ka jingngeit kaba khraw, ngi la ïakren ïa ka jingngeit u rangbah shispah. Te mynta ngin ïa poi sha kaba B. Hi ka jingngeit kaba khraw. Kaba B ka long ka jingngeit ka nongkanan. Ka jingngeit ka nongkanan. Nga la ju pynkynmaw ïa phi ha kaba ïadei bad kane ka nongkanan. Ka briew kaba ngim lah ban tip ka kyrteng kumno, la shu ong ba ka dei ka nongkanan. Ngin ym dei ïakren bniah, hynrei ka shu long tang kum ka nuksa kaba ngin ïa peit ïa kane ka briew. Ha u Mathaios ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 28. Mathaios 15:28. Ngi pule ïa kine ki kyntien. Ynda kumta, u Jisu u la ïathuh bad u la ong ha ka, Ko kynthei, kaba khraw ka jingngeit jong pha. To kan long kumba pha mon. Ka khun jong ka ka la khiah te naduh kata ka por. Ko kynthei, kaba khraw ka jingngeit jong pha. Phi i kata ka dei kawei pat ka rukom lane ka jait jingngeit. Ngi la ïakren ïa ka jingngeit kaba rit ba ki synran u Jisu ki rit jingngeit. Ki la sheptieng haba kata ka duriaw ka la khih paloh, ka eriong kaba jur ka la pynshad kynting, ba ka lieng ka la jan ngam. I jingngeit iba rit, ki la kyrsiew ïa u Jisu bad ki ong, ngin sa ïap. Ki la ïa sheptieng haduh katta katta. Hynrei hangne pat ngi ïakren ïa ka jingngeit kaba khraw. Kane ka nongkanan, kaba dei ka nongmane blei thaw, ka dei ka briew kaba ym pat ithuh ïa U Blei uba im, ka dei ka briew kaba ym ju duwai mynno mynno sha U Blei uba shisha. Ka briew kaba don ki blei thaw kiba har rukom. Ka khun jong ka kaba pang ksuid ka la pyrshang ban leit shim dawai kylleng kylleng na ka bynta ban ïoh khiah, ba ka khun jong ka kan ïoh khiah na kata ka jingpang ksuid. Hynrei kita baroh ki lad kim lah ban ïarap. Haba ka la bna ba U Jisu u la poi sha ki phang jong ka Tirus bad ka Sidon, ka la ju ïohsngew ba U Jisu u pynkhiah ïa kiba pang, kiba matlah ki peit, kiba dkoh ki ïaid, kiba kyllut ki la ïohsngew, kiba thlun ki la kren. Nangta kiba pang ïap shiliang la pynkhiah ïa ki, la beh noh ïa ki ksuid, bad u pynim pat ïa kiba ïap. Ka la ïohsngew shaphang U Jisu ba u map ïa ki nongpop, ba u pdiang ïa ki nongpop. Haba ka la bna ba U Jisu u don sha kita ki phang jong ka Tirus bad Sidon, ka la leit ban ïakynduh ïa U Jisu. Bad ka la kyrpad ïa u ba un pynkhiah, ba un isynei ïa ka, namar ka khun jong ka ka kordit palat ba ka shong ksuid. Hadien ba U Jisu u la leh kum bym mon, u la leh kum bym treh ban pynkhiah, kane ka briew ka kyrpad shi kyrpad, ka la pynrit ïa lade haduh katta katta. Ha kaba kut, U Jisu u la phai sha kata ka briew bad u la ong, ko kynthei, kaba khraw ka jingngeit jong pha. Phi i kata ka dei kawei pat ka jingngeit. Te kaba ngi don hangne ka long ba ngin ïa peit bad ngin ïit ïa lade kaba kumno ka jingngeit ngi don. Ki don ki por kiba U Blei haba ngi duwai i kumba um treh ban ai ïa ngi ïa kata kaba ngi donkam. Ki don bun ki por kiba haba ngi kyrpad i kumba U Blei um patiaw ei ei ruh em. Bad dei ha kiba kum kine ki por ba ka wan ka jingnoh mynsiem bad ka jingartatien. Lada ngi long kum kane ka kynthei nong Kanaan, da lei lei ruh em, ngin ym artatien, ngin kyrpad bad ngin ïai kyrpad. Bad dei hangta ba un ong, kaba khraw ka jingngeit ka jong phi. Te nangta ngin ïa poi noh sha kaba lai. Ka jait jingngeit kaba lai. Ngi i ka don kane kawei ka rukom, ka jingngeit kaba pynkohnguh. Ka jingngeit kaba pynkohnguh. Ka jingngeit kaba pynkohnguh. Kane ka long kawei pat ka bynta kaba khraw kaba ngi lah ban ïohi. Lah ban ong noh, u briew uba khraw tam ban pynkohnguh, nga mut ban ong u briew uba la pynkohnguh, uba la paw bha kata ka jingpynkohnguh jong u ha U Blei. Ngin ym lah ban klet ïa u Abraham. Ka jingpynkohnguh kaba khraw kaba u la pynkohnguh ha U Blei. Bad ïa une u Abraham uba la pynkohnguh ïa kata ka jingkohnguh kaba khraw, ïa ka jingphah kaba khraw ban kohnguh ïa kata. Kaei kaei kaba um sngew lah ban leh, hynrei u la pynkohnguh ïa lade ban leh ïa kata kaba U Blei u phah ïa u ban leh. U dei u Abraham. Bad dei na kata ka daw ïa u Abraham la ai da ka nam kum u kpa jong ka jingngeit, u kpa jong ka jaitbynriew, u kpa jong ka jingngeit. Namar ka jingkohnguh jong u. Bad kata ka jingkohnguh ruh kam dei kum kiwei kiwei. Hynrei u la pynkohnguh ïa lade ha kaei kaei kaba ngim sngew lah ban kohnguh. Bad ngi kynmaw kaei kata. Ka dei ka jingpynkohnguh jong u ba u dei ban kñia da u khun jong u, u Isak. Ngi pule na ka Genesis ka lynnong kaba 22. Phi. Kane ka dei ka jingngeit kaba shisha, kaba ïaid lang bad ka jingkohnguh. Ban kam ïa lade ban ong ba nga ngeit, hynrei ngim kohnguh ïa U Blei, kata ka jingkam jong ngi kam long kaba shisha. Lada ngi kam ba ngi ngeit, kata ka jingngeit jong ngi ka dei ban paw ha ka jingkohnguh. Ngi dei ban long ki briew kiba kohnguh. Lym kumta, kata kaba ngi kam ba ngi ngeit ka long tang kaba shu kam na ka shyntur. Phi, hangne ngi pule ka Baibl, ngin ym da ïakren bniah than. Namar ngi tip bha ïa kane ka jingjia. Ha ka dkhot kaba 2 jong kane ka lynnong 22 Genesis. Bad U Blei u la ong, to shim mynta ïa la u khun, u khun marwei jong me keiñ, u Isak, ïa uba me ïeit eh. Sngap. To khie leit ruh sha ka ri Moriah, bad to da kñia ïa u hangta kum ka jingainguh thang halor uwei na kita ki lum ïa uba ngan ïathuh ïa me. Sngap. U Blei u tip ba u Abraham u ïeit eh ïa u Isak, uba long u khun ba marwei. Ngi tip ba u Abraham bad ka Sara kim don khun. Ka Sara ka la tymmen bad kam shym pat la ïoh khun. Hadien jong kata ki la ïoh khun. Bad uta u dei u Isak. Te u dei u khun uba la shu ïoh da ka jingai kaba kyrpang ka jong U Blei. Ym don jingkyrmen shuh ban ïoh, hynrei la ïoh ïa uta u Isak. Katno ka jingkmen ka bym lah ban batai, kata ruh ïoh da u khun shynrang ha ka dustur jong ki Jiw bad kiwei kiwei. Ka long kaba biang eh bad kaba kordor eh ban ïoh ïa uta u khun shynrang jong ki uba ki la kyrteng u Isak ïa u. Hynrei ynda haba u la sdang ban heh ban san, u la khynnah pura bha. Ynda ha kaba kum kata ka por ba la don jingkyrmen bha, ba la shngaiñ bha ka ïing ka sem, pynban U Blei u pan da la u jong u khun. Nga mut ban ong da u khun jong u Abraham. U pan noh ba u Abraham un kñia da u Isak, un dung bad pynïap ïa u Isak ha ka duwan. Phi mut phi, hato ka long mo kaba suk ban kohnguh kum kata ka jingphah ka jong U Blei? Hangne ngi ïohi ïa ka jingngeit kaba khraw jong u Abraham, kaba pynkohnguh ban leh ïa kaei kaei kaba ym sngewlah ban leh. Hynrei u Abraham u tip ba kata ka dei ka jingphah jong U Blei. Um lah ban ong em. Um shym la ainia ban ong, A Blei, balei mem ong da kumwei pat? Me kwah katno tylli ki langbrot ba ngan kñia ïa me, ngan ïaleh shitom ban wad kita ki langbrot, tang ba men pyllait noh ïa u khun jong nga. Um shym la ainia, um shym la buh jingkylli. U la shu pynkohnguh ïa lade. Namar ba u tip ba U Blei u don la ka jong ka plan. U la pynkohnguh ïa lade. U la ïalam ïa u Isak sha u lum Moriah. Bad ngi pule ter ter ïa kato ka jingjia hangto. Haba u Abraham u la poi hangta, u la shna ïa kata ka duwan, u la buh ïa ki dieng halor, nangta u la khum ïa u Isak ha kata ka duwan, u la buh ïa u halor kata ka duwan. U la kner ïa la ka kti, u la shim ïa ka tari, ïa ka ban pynïap noh ïa u khun. Bad ka dkhot kaba 11 ka ong, te u angel U Trai u la khot kloi ïa u na bneng. Ko Abraham, Abraham. U te u la ong, ha khmih ma nga. Bad u angel u la ong, to wat buh ïa la ka kti ha uta u samla, lymne wat leh ei ei ruh em ïa u. Naba mynta nga tip keiñ ba me tieng burom ïa U Blei, haba mem shym la bat noh wat ïa la u khun, ïa u khun marwei jong me na nga. Ka jingtynjuh ka jong U Blei. Haduh katno ka jingngeit kaba u Abraham u don. Naduh kaba mynnyngkong, ba U Blei u la khot ïa u Abraham ban mih noh na ka ri kaba u shong u sah, ban leit sha ka ri kaba um tip. Naduh kata ka por ruh u Abraham u la pynkohnguh da ka jingngeit ha ka jingïalam ka jong U Blei. Bad haduh kane ka por ruh, bad shi lynter ka jingim ka jong u, u la ïai pynkohnguh ïa lade ha U Blei. Te dei namar kata ka daw ka jingngeit jong nga bad jong phi, lada khlem ka jingleh, khlem ka jingkohnguh, ka long ka jingngeit kaba ïap. Ha u Jakob 2 lynnong dkhot ba 17, ngi pule ïa kine ki kyntien. Kumta ruh, kata ka jingngeit lada kam don ki jingleh, ka long kaba ïap ha lade hi. Lada ngi shu ngeit, ngi shu ong ba ngi ngeit, hynrei ngim pynkohnguh, ngim leh. Haba ong leh ka mut ba pynkohnguh ïa kaei kaba ngi dei ban leh. Lada ngim leh, lane ngim pynkohnguh, kata ka jingngeit ka long kaba ïap. Te nga ngeit ba kato ka la shai kato ka bynta. To ngin ïit ïa lade, ngi don ne em ïa kane ka jingngeit kaba pynkohnguh? Ïoh lehse ngi shu kam ba ngi ngeit. Ïoh lehse ngi shu phla, A Blei nga ngeit ha me, A Blei nga shaniah ha me, A Blei nga aiti ha me. Hynrei ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin leh, ngim shym la pynkohnguh ban leh ïa kata. To ngin ïit ïa lade. Te ngin ïa poi noh sha kaba saw. Kawei pat ka jait jingngeit kaba saw ka dei kane. Ka jingngeit kaba kum u khynnah. Ka jingngeit kaba kum u khynnah. Kane ka dei kawei pat ka jait jingngeit. Ban shu ngeit beit kum u khynnah. Kaba long simple, ka bym artatien, kaba shisha, kaba sngur, bad kaba sngewrit. Kata ka dei ka jingngeit kaba kum u khynnah. Ym don ei ei da kumwei pat ban artatien. Namar ba i pa jong nga i tip bha. Namar ba i pa jong nga i sngewthuh bha ïa kiei kiei baroh. I la tip na dong sha dong. Ngam don ei ei ba ngan sngew artatien. Lada u khun jong phi, phi ong ban ïalam ïa u ban leit sha Shillong, u khun ba dang rit, u bym pat ju poi Shillong mynno mynno. Ynda phi la ïalam ïa u ban leit sha Shillong, ynda phi la poi ha Shillong, um don jingartatien ban pyrkhat ha lade, ïoh nga jah, ïoh ngi jah sha Shillong. Ïoh ba i pa im tip lynti, lane i mei im tip lynti, em. Namar um don ïa kaba kum kata. U don ïa ka jingngeit kaba sngur, kaba lui lui, kaba shida. U tip skhem ba i pa jong nga i tip bha, lane i mei jong nga i tip bha. U la shu bud beit da ka jingngeit. Khlem kano kano ka jingpyrkhat, ka jingartatien, ei ei ruh em. Um pyrkhat ruh ka lap ka thngan, ïoh ym don pisa. Ym don jingtip ei ei ïa kata ka pisa, ïa kata ka thngan ruh. Mih beit na ïing, bud beit, ïalam i mei lane ïalam i pa. I mei i la tip, i pa i la tip, hangno ban bam. Lada ka thngan, lada ka sliang, la tip lut na dong sha dong. Bad U Blei u kwah ïa ngi ba ngin don ïa kaba kum kata ka jait jingngeit. Namar ma ngi bad U Blei ngi long u kpa bad ki khun. To ngin kynmaw ïa kata. U Blei uba u Kpa jong ngi uba ha bneng u tip. Shim ïa kata ka jingngeit jong u khynnah lane jong u khun u ksiew jong phi. Pyndonkam ïa kata ha ka jingïadei bad U Blei. Ha ka jingïadei jong nga jong phi bad U Blei. Shim ïa kata ka jingngeit. U Blei u la tip lut na dong sha dong. Shano un ïalam ïa ngi. Lada ngi sliang, lada ngi thngan, lada ngi pang. Ki kmie ki kpa ki la tip. Lada ka juti ka la jot, la donkam ban suh ki jaiñ ki patlun lane ka sopti, ki kmie ki kpa ki la tip. Um donkam ban khuslai ei ei. To ngin don ïa kata ka jingngeit kaba kum u khynnah. Simple. Markos 10:15 ka ong kumne. To ngin ïa pule. Hangne Gospel Markos 10:15. Shisha nga ong ha phi, uno uno ruh uban ym pdiang ïa ka hima U Blei kum u khun khynnah, un ym leit bsut hapoh kata. Ka donkam ïa ka jinglong kaba kum u khynnah, ka jingngeit kaba kum u khynnah. La ha ka jingïadei ka jingim bad U Blei ba man la ka sngi, kaban ïalam ïa ngi ba ngin ïoh ban bsut sha kata ka hima ki bneng. Ba ngin ïoh ban bsut, ba ngin ïoh rung sha kata ka ri kaba phyrnai, lane sha kata ka ri kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Ngi donkam ban don ïa ka dohnud lane ïa ka jinglong kaba kum u khynnah, ban shu pynkohnguh beit ïa lade. Ngim donkam ban kylli jingkylli, ban artatien, ban khuslai, ban bun jingmut jingpyrkhat. Namar ba U Kpa jong ngi uba ha bneng u tip kham bha ïa kiei kiei baroh. Shuh shuh lada ngi pule na u Markos, Mathaios lynnong ba 18, dkhot ba nyngkong haduh ba 5. To ngin ïa pule ïa kine ki dkhot pat, ki ong kumne. Myn kata ki synran ki la ïa wan ha u Jisu ki da ong, uei uba kham khraw te ha ka hima ki bneng? Te haba u Jisu u la khot ïa u khynnah, u la buh ïa u hapdeng jong ki, bad u la ong, shisha nga ong ha phi, lada phim kylla bad phim long ruh kum ki khynnah, phin ym ïoh leit bsut ha kata ka hima ki bneng. Ka don ka jingkylli. Ki synran ki la ïa wan, ki ïa kylli, ki ong, uei uban kham khraw ha ka hima ki bneng? Mano na pdeng jong ngi ki ban kham khraw ha ka hima ki bneng? U Jisu la jubab da kaba u khot ïa u khynnah. Ban ai da ka nuksa, u la khot ïa u khynnah. Ba hadien ba uta u khynnah u la wan, u wan da ka jinglui lui, u wan da ka jingsngur, u wan da ka jingsngewrit, u wan da ka jingpynkohnguh bad kumta ter ter. U Jisu u la phai sha kita ki synran jong u bad u la ong ïa kito ki kyntien, shisha nga ong ha phi, lada phim kylla bad phim long ruh kum ki khynnah, phin ym leit bsut ha ka hima ki bneng. Phi donkam ban don ïa ka jinglong kaba lui lui kumne. Ka jingngeit jong phi ka dei ban long kaba kum u khynnah, kaba sngur, kaba pynkohnguh, kaba sngewrit, kumba long une u khynnah. Bad u Jisu la bteng shuh shuh ha ka dkhot ba 4, u ong, namar kata, uno uno ruh uban pynrit ïa lade kum une u khynnah, uta u long ba kham khraw ha ka hima ki bneng. Uno uno ruh uban pdiang te ïa iwei i khynnah kum ine ha ka kyrteng jong nga, u pdiang ïa nga. Uta uba pynrit ïa lade kum une u khynnah un long ba kham khraw. Kaba mut, lada ngi kwah ban long kiba khraw ha khmat jong U Blei lane ha ka hima ki bneng, ngi dei ban long kiba sngewrit. Ki briew kiba sngewrit tam lane kiba long kiba kup ïa ka jinglong rit, kita ki dei ki briew kiba khraw. Hynrei ki briew kiba sngewkhraw, kita ki long kiba rit tam eh, bad kim long ei ei ruh em ha khmat jong U Blei. Te to ngin ïit ïa lade ha kaba ïadei bad kane ka bynta ruh, ngi don ne em ïa ka jingngeit kaba kum u khynnah? Ym don jingartatien ei ei. Lada u khynnah mynta u pang, u khun jong phi u pang, nga kwah ban ai nuksa biang sa shisien, ïoh ba ngi klet ïa kane ka jingshisha. Lada u khun ba dang rit jong phi u pang, phi ong, ïa khun, ngin ïa leit shim dawai. Lada ma phi phi ïalam shim dawai, nangno nangno ruh uto u khun jong phi um don jingtip ei ei ïa kata. Shu kohnguh beit, shu ngeit beit. Namar ba u don ïa kata ka jingpyrkhat lane ka jingtip ba i pa lane i mei ki tip kham bha. Phi, lada mynta phi leit shim dawai ha ka jaka ban leit, u khun u pang kpoh, jaka ban leit sha ki doktor ba dei ka kpoh. Namar kmie kpa kim tip, ki kum leit pynban sha doktor khmat. Khun um tip ei ei ïa kata, shu bud beit. Phi i haduh kata ka jinglong simple mo. Shu ai nuksa kata. Ka jinglong simple haduh kata. Te ka jingngeit jong ngi ka dei ban long simple haduh kata. Ka jingshaniah haduh kata. Ngam ong ba U Blei un ïalam bakla, un ïalam sha doktor khmat. Hynrei nga mut ban ong ba ka jinglong simple, ka jingpynkohnguh, ka jingpynrit haduh kata. Ngi dei ban don kum kata ka jingngeit. Ym dei ban leh stad, ban batai stad ïa U Blei. Ha? Da ngi ba batai stad ïa U Blei, U Blei u tip kham bha. To ngin ïa poi sha ka point kaba san. Kawei pat ka jait jingngeit ka long kane. Ka jingngeit kaba pynim. Ka jingngeit kaba pynim. Phi i ngi ïa pule ïa kito ki kyntien ba U Trai Jisu u kren. Ka jingngeit jong pha ka la pynim ïa pha. Lane ka jingngeit jong me ka la pynim ïa me. Lane ka jingngeit jong pha ka la pynkhiah. To ngin ym ïa pat ïa kren ïa kata. Ngi ïa kren ïa ka jingngeit kaba pynim. Ka jingngeit kaba ha U Jisu Khrist, kaba lam sha ka jingim kaba bymjukut. Hangto ha ki Kam Apostol 16 lynnong, dkhot ba 31. Ngi pule ïa kito ki kyntien, 16:31. Kite ki la ïathuh, to men ngeit ha U Jisu ba U Trai, bad yn sa pynim ïa me bad ïa ka ïing jong me. To men ngeit ha U Jisu uba U Trai, te yn sa pynim ïa me bad ïa ka ïing jong me. Ka jingngeit kaba pynim. Une u nongap byndi ha Philippi, khlem pep u la ïohsngew ba u Petros bad ha kane ka por ki ïa don u, nga mut ban ong u Paul bad u Silas, ki ïa don hangne ha ïing byndi ha Philippi. Khlem pep ba une u nongap byndi u la ïohsngew ba ki ïa rwai ïaroh ïa U Blei. Khlem pep une u nongap byndi u la ïohsngew ba u Paul bad u Silas ki la ïa duwai. Bad khlem pep u la ïohsngew ruh ïa ka khubor ba ki ïalap shaphang U Jisu Khrist. Bad une u nongap byndi hadien ba la khih uta u jumai, ki khyrdop ki la plie rynghang, u pyrkhat ba ki koidi ki la ïaphet lut baroh khoit, ka bha ba ngan pynïap noh ïa lade, namar ngan sa shah pynsaja ha ka sorkar kato ka por. U la shim ïa ka waitlam, u mut ban dung noh ïa lade, bad ha kato ka por u Paul bad u Silas ki la pyrta bad ong, wat pynmynsaw, wat leh ei ei, baroh ngi ïa don hangne. Bad dei hangta ba une u nongap byndi, haba u la ïalam shabar, bad u la ong, A Kynrad, u la ong ïa u Paul bad u Silas, aïu ka dei ïa nga ban leh ba yn pynim ïa nga? U Paul bad u Silas ki la jubab, to men ngeit ha U Jisu uba U Trai, bad yn sa pynim ïa me. Une u nongap byndi u la pyndonkam ïa kata ka jingngeit, ka jingngeit kaba ïalam ïa u sha ka jingpynim. Ka jingngeit kaba da ka dohnud baroh. Ka jingngeit kaba U Jisu Khrist bad tang ma u hi u long u nongpynim. Bad hangta u la ngeit. Nangta ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh ïa ngi ha ka dkhot ba 34, bad u la ïalam ïa ki sha ka ïing jong u. Uta u nongap byndi u la ïalam ïa u Paul bad u Silas sha ïing. Bad u la buh jingbam ha khmat jong ki. Bad u la sngewkmen eh lem bad ka ïing jong u baroh kawei, ki la ïa ngeit ha U Blei. Sngap bha ïa kito ki kyntien. Lem bad ka ïing jong u baroh kawei, ba ki la ïa ngeit, ba ki la ïa ngeit ha U Blei. Ym tang uta u nongap byndi, hynrei ka ïing jong u ruh baroh kawei, ka kmie ki khun bad ki khun baroh, ki la ïa ngeit ha U Blei. Kane ka dei ka jingngeit kaba lam sha ka jingim bymjukut. Sa kawei ka nuksa. Phi pule na u Lukas 23 lynnong, dkhot 39 haduh 43. Lukas 23, 39 haduh 43. Hangto phin pule ïa ka jingngeit ka jong u dakaid uba la sdien halor ka diengphna. Uto uwei u la kren beiñ ïa U Jisu. Bad uto uwei pat u la mai, u la kren pyrshah ïa uta uba kren beiñ ïa U Jisu. Ma nga bad ma me ngi dei hok ban shah ïa kane ka jingïap, namar ngi la leh ïa kata kaba sniew bad kaba shyrkhei. Hynrei une u khlem leh ei ei kaba sniew. Bad uta u la phai sha U Jisu. Ko Jisu, to kynmaw ïa nga ynda me la poi ha ka hima jong me. U la phai da ka jingngeit. Kynmaw ïa nga Jisu ynda me la poi sha ha ka hima ka jong me. Bad dei hangta ba U Jisu, haba u peit ïa uta u dakaid, u ïohi ïa ka dohnud kaba kylla kaba mut. U ïohi ïa ka dohnud kaba ngeit. Ba une u dakaid u ngeit ba U Jisu u long nongpynim. U ngeit ba U Jisu u pynim, u shah halor ka diengphna ban pynim. Dei namar kata ka daw u ong, kynmaw ïa nga ynda me la poi ka hima jong me. U Jisu u ïohi ïa ka jingngeit jong uta u dakaid bad u jubab ïa kito ki kyntien, naduh mynta men long bad nga ha paradais. Phi, kata ka dei ka jingngeit kaba lam sha ka jingpynim. Hato ngi ngeit ne em? Hato ngi don ne em ïa kaba kum kata ka jingngeit kaba lam ïa ngi sha ka jingim kaba bymjukut? Ne ïoh ba ngi sngew artatien shaphang ka jingpynim? Te khatduh eh kaba hynriew. Kane kaba hynriew, kawei pat ka rukom lane ka jait jingngeit, ka jingngeit kaba ïai shah slem. Ka jingngeit kaba ïai shah slem. Phi, haba pule na u Lukas 18 lynnong, dkhot 1 haduh 8. Lukas 18:1 haduh 8. Ngi pule ïa ka riewkynthei bad u nongbishar bymhok, ïa ka pharshi kaba U Jisu la kren. Kata ka riewkynthei ka mut ka briew kaba tlot bor, ka bym don shuh u kpa ki khun. Ka briew ka bym don ba ïarap mano mano, ka briew ba tlot bor. Don u briew uba ïaleh bad ka. Ka lah ban long ka jingïaknieh ïa ki jaka, ïa ki property. Te namar ba uta u briew u long ba khraw bor, kam lah ban ïaleh bad u. Ma ka ka long tang ka riewkynthei, kam lah ban ïaleh bad u. Ka leh kumno? Kane ka riewkynthei ka leit ban ïathuh ha u nongbishar ba un pynbishar lem ba kan ïoh ïa ka hok ka jong ka. Hadien ba ka la leit sha u nongbishar, namar ba ka dei tang ka riewkynthei, u nongbishar u leh bym suidñiew, u leh bym ïohsngew, u leh bym salia. Kane ka briew ka la leit biang sa shisien. U nongbishar u leh biang kumta, um suidñiew. Ka la leit biang sa shisien. Bad ka la leit shi leit, leit shi leit. Hadien nangta uta u nongbishar u la sngew thait, u la sngew wit. U pyrkhat, u ong, lada ngam bishar hok ïa kane ka briew, ka wan shi wan, ka wan shi wan kumne, nga la sngew wit ïa ka, ka bha ba ngan bishar hok noh, ba ngan lait na kane ka briew ba kan wan pynwit shi pynwit ïa nga. Te uta u nongbishar hok, u nongbishar u bishar hok noh ïa ka. Bad hadien nangta ka sa ïoh ïa ka hok jong ka. Phi, U Jisu hangne u kren, u hikai shaphang ka jingïai shah slem, ka jingngeit kaba ïai shah slem. Katno sien, katno snem phi la duwai, katno snem phi la ap da ka jingngeit, katno snem phi la shu ap dngong beit, lano ba U Blei un ai ïa ka jingkyrpad, un pynïoh ïa kata kaba nga nga kyrpad. Phi la duwai, phi ap da ki snem, ym pat ïoh jubab. Donkam ïa ka jingïai shah slem, ka jingngeit kaba ïai shah slem. Ha kawei ka sngi, da ka jingïai shah slem jong phi, ha ka por ka jong U Blei hi. Kynmaw ïa itai kyntien, ha ka por ka jong U Blei hi. At the right time, U Blei un ai. U Blei un leh ïa kata kaba u i ba ka la long right time, un leh ïa kata. Te dei namar kata ka daw ngim ju dei ban kyrkieh. Ngi kynmaw mo, Ngi dang shu dep ïakren. Ka Mary ka Martha ki la ïa kulmar namar ba U Jisu um wan ha ka por ba dang shitom u Lazarus, u para jong ki. Ynda haba la ïap ruh U Jisu um wan. Te ynda haba U Jisu u wan ka la long too late. La saw sngi u la ïap. Bad mynta u la don ha jingtep. La pyut la ïatung, ym long shuh. Hynrei kaei ka bym lah bad ki briew, ha U Blei ka long kaba lah. Ha ka jinglong briew ma ki, ka Mary bad ka Martha ki ong la kut kato, final goodbye ïa u para jong ki haba ki leit buh sha jingtep. Hynrei U Jisu la pynim pat ïa u. Phi, namar kata ka daw u leh ïa kiei kiei ha ka por kaba biang. Te to ngin ïaishah slem. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin don ïa kane ka jingngeit kaba ïaishah slem. Bun kiba phai dien noh, bun ki bym bang shuh ban shakri ïa U Blei, bun kiba thait noh ban leit jingïaseng, thait noh ban duwai, thait noh ban shakri shitrhem ïa U Blei. Bun kiba thait noh namar kim ïohi result ei ei ruh em. Ki kwah ban ïohi mynta mynta, kim don ïa ka jingïaishah slem. Ka jingngeit ka jong nga bad jong phi, ngi donkam keiñ ban long kiba ïaishah. Khatduh eh ngin pule Jakob 5 lynnong, dkhot ba 7 bad ba 8, ka ong kumne. 5 lynnong Jakob, dkhot 7 bad 8. Namar kata to shah slem, ko para bangeit, haduh kata ka jingwan U Trai. Ha khmih, uba rep u ap ïa u soh bakor jong ka khyndew, u da ïai ap slem ïa u, tad ynda u la ïoh pdiang ïa u slap ba shuwa bad ba khatduh. To ïaishah slem ruh ma phi, to pyneh skhem ïa ki dohnud jong phi, naba kata ka jingwan U Trai ka la jan. Haba phi thung ïa u soh, haba phi rep ïa u kba, phin ym khmih lynti ba mar synrep hadien shi bnai ar bnai phi la ïoh ban ot lane ban kheit ïa uta u soh. Phi hap ban ap haduh ba uto u soh u dieng, soh ba phi thung un da heh shuwa ka rynïeng. Bad ynda u la heh ka rynïeng, ai por ïa u ba un ïoh ban syntiew, ai por ïa u, bad ynda la dei kata ka por ka rta jong u, un sa soh. Phin ym lah ban ong ba mynta u la don katto, um soh ngan pam noh ïa u. O, la thung biang sa uwei, um soh ngan pam noh ïa u. Nangno phin ïoh ban kheit soh? Khlem ka jingïaishah. Ka jingngeit ruh ka long kumta. O, nga la ngeit, o, nga la duwai, o, nga la leit jingïaseng, nga la shakri U Blei, hynrei ym don jingkylla ei ei, ngan dam noh. Next nangta ka wan biang ka jingpynkynduh mynsiem, sdang biang naba sdang, leit jingïaseng biang, duwai biang, shakri biang ïa U Blei, ngeit biang ha U Blei, hadien nangta wan biang ka jingpjah, la kut biang shisien kut. Kumta shi kumta, kumta shi kumta. Te hangno ngin ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jinglong Khristan jong ngi? Te to U Blei un ïarap ïa ngi, ngin sa ïa bteng ha kawei pat ka taïew. U Blei un kyrkhu ïa ngi. Ngin mih na kane ka ïing ba kyntang jong u ryngkat bad kine ki jingshisha kiba ngin ïit ïa lade kaba kumno ka jingngeit ngi don. Te ngin ïa shim mynta lang ha ka jingïaduwai lang ha kane ka por. Ngin ïa duwai ruh kumto kumba nga la ong mynne, ban buh ka jingduwai kaba kyrpang. Te to ngin ïa ïeng lang baroh.